la seluruh padjok mensem nak away ka film berpau nam jong ka Bollywood ban thau ya ka away ka ken hungang ka balatep kum ka mayagang ya mata ngina ngap ya ka ni ka video jong ne usamla balakwa banlong urius new upasirkai hapo Delhi ya une usamla latip kerteng kum usagar ubadang art polais nem karta ubalakwa yalade banlong unong le company upasirkai ja ka jing seluruh padjok mensem nak ka film Bollywood ka bakerteng ka shot out at lokan duala akabay ka ni ka film atho da umaya dolar kumta usagar asim ya ka kerteng jong u napanta kata ka kunhungang kaba ula thau ula buru ya la ka jong ka kunhun runar hapo nongba Delhi katkom ka jingong jong ki pulit jong ka nongba Delhi hatin ka jing asiat bat ki pulit hajan sarita vivar kilaong ba usagar ula bu taturo ya ka kerteng jong ka kunhun runar haki breu jong u haden baki pulit kilala ban pen klem no ya ka kunhun jong u aka jing asiat bat ki pulit hapo sarita vihar aka ba ki pulit kilasiat ya u na kejar haden baki lakem ya ki pulit kilarano ya u sa sabdar jung hospital akata ka jaka ki pulit kilayu kurup ya ka we ka sulai 32 bor semi automatic pistol bat kiwe ki sulai snahi usagar ula don lupa ka mokoduma hadu arpoteli kentup ya ki mokoduma jong ka jinglute ka persang bat penyap breu bat ka jing asiat bat ki pulit kilaya turu ba usagar udai basotana pa ya ki film action bat ulayo mensem naka film shut out at lokan duala kabalatho da umaya wakwa banlong urus new ubasirkai haka kerteng jong ka kenhun mayagang tang kini ki video kublesibun nyen sekendupa taki wipat ki video ki ba kum kini